Hello paralok baroh, ki nongkyrshan ba ïeit eh jong ngi bad ki paradoh parasnam ba ïeit eh jong ngi. Nga ngeit phi don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ kumba long ma nga hi. Te mynta ka janmiet kumne nga wanrah ïa phi kane ka video ban ïa pyrkhat ïa puson shaphang ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Te nga ngeit lada phi ïa shim hi kan long ka nuksa kaba bha tam namar jaitbynriew Khasi jong ngi kynthei bad shynrang, tymmen lane samla. Te nga shu ong ïa phi kumne. Balei ki Khasi jong ngi kim ju lah ban ïarap para Khasi? Ki ïoh heh tang ka beiñ, ka ïa bishni, ki pihuiñ kumto. Balei kein ngan ong ïa phi. Hynrei ïa ki nongwei, ïa ki nongar kumto pat, ïa ki bar jylla, phi ïa burom bha. Balei nga kata la ïohi la ki jong khmat, ki ïa burom, ki ïa kumta kumta, ki ïa burom bha. Hynrei tang para Khasi pat kim lah ban ïa tylli. Hynrei ïa kata ruh nga ïohi bha ha kane ka social media mynta. Ïa kito ki nongrwai, ki actor, ki actress, bapher bapher kine, ki pynduh mynsiem bha te. Balei kim ju lah ban ïarap? Khamtam lei nga ïohi bun bha kito comment kiba timsih eh lei em. Balei kein phi ong aïu kein ban timsih kumto? Bad khamtam ïa kine ki YouTuber barit kiba dang shu sdang kumto lei, kim ju ai te kata ka jingsupport, ka jingkyrshan. Ong ïa phi, lada ngim ïa tylli para Khasi, bad no kein ngin ïa tylli? Bad no ngin ïa tylli? Bad ka nuksa lei ngan ong ïa phi, khamtam kito kiba shem jingjynjar, kiba duk ei ei, lada ngim ïoh jingïarap na ki Khasi, lano ngin ïoh jingïarap? Peit nuksa kein ïa ba chi ar kein. Lada phim ïoh ka jingïarap na i ba chi ar, nangno kein phin ïoh? Ba chi ar dei Khasi em? Ne phi ïoh na uto u dkhar kaia, uto u nongwei nongar ne? Phim ïoh em na kito, na ki Khasi em? Hynrei hangta kein phi dei ban ïa sngewthuh, ban ïarap markylliang ïa ki Khasi, ban ïa long ki Khasi kiba ïa tylli. Ngim dei kein ban ai ïuh roit ha ki nongwei nongar. Lada ngi tylli hi para Khasi em, o long, da long kane ka ri Khasi jong ngi kaba rit haduh katta katta ruh, kiwei ki ar kim lah ban shu thombor jubor ïa ka ri Khasi ba ïeit eh jong ngi, ban shu ñiuh beiñ ïa ka ri Khasi jong ngi. Hynrei haba kumne bad ngim don de ka jingïatylli, kiwei kin ïoh ban ïuh beiñ ïuh roit. Hynrei ngan kyntu ïa phi, ko ki para Khasi jong ngi, kynthei bad shynrang, to ngin ïa long kiba ïarap markylliang, to ngin ïa long kiba ïatylli para Khasi, Jaiñtia, War, Pnar. Bad tang kane hi ka video, ngam lah ban ïa puson shibun jingmut jingpyrkhat. Hynrei nga ngeit skhem lada phi peit ïa kane video phin sa sngewthuh ba ngin dei ban ïatylli para Khasi. Bad tang kane ka video hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad wat nym thew ïa ka jingbakla jong nga, ïoh don hangne hangtai ka kyntien bakla jong nga, wat nym ïa thew ïa kata. Hynrei nga ngeit phin ïa shim beit tang ïa kaba bha suda hi. Khublei shibun.